Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Ki Paidbah ki bakin thop nado ki hep barit ki samla samhoi bat ki longkme longkpa ki layo ban shim bentalang ha ka Jingrakhe ka Republic Day manaka arpohon rew ter kubna kala lengkot arajar arpulai ha seng khasi hol Lawbah ha ka bala penyai da ka film jingem harengkat ka jingkershan ki nongkit kam ke BJP Lawbah area Mausenram constituency hagani ka Jingrakhe Republic Day layo ban penlong da ka jingyakop shat Klem don kam bayrong yaki nong shat ni nong pet kai kadado bala khapnya ka hol. Kaba Shongshit yaki Paidbah kadai namar baki Paidbah kila yok ban sngap yaka surjing ruai jong arman disyar unong ruai bat ting shop ki film khasi ubala shimru kumunong bishar hakata ka jingye kop sha. Kaba kham Shongshit shishu yakani ka Jingrakhe kadai ka jingman Pynshngain lang u MLA barim ka Mausenram constituency uba Himalaya muktan Shangpliang bat uba Rudi Shangpliang. Hadin balakut ka jingya kop shat lapan I saya ka film jingim kum shibenta ban penjat than yaki Paidbah ki bawan hagani ka program. Nalor u arman disyar layo ru ban ruai ki samla na pembelang. Kalat iki bakin yo bakin lek ban simbeta ki competition ki jaka baper kum Shillong ban hawe na juga mau makadon ka megle got talent tengah khwa bagini ki khun ki samla jogi ki ne simbeta ka megle got talent bat anda ki job nanta ngin sakershan mangi bakin lek saka India got talent kata bagi jam nak koi karansan sawai karansan kenapa ngin ailan ikini ki khun semua jogi ba ki puni ya kasap kaba ki kidon kalau boleh waktu iki kanung toy kapon pi namangi dakwa bani I kishat ai kumlai sesi ni baro khamdami ba section ba organize ya kani dance competition rengkat pat kajing tersan lang jom giwei kiranba jom kani kasino Lawbah kumlai sibon ni pi baro kumlai sibon